I'm very happy to inform you that today the PDF party has had its central executive meeting. And in that central executive meeting of the PDF, the PDF has decided that all their MLAs and all the party leaders will merge into the National People's Party on the 6th. Will merge and join the NPP on the 6th of this month in Shillong. Ka party PDF mynta ka sngi ha ka CEC meeting, ka seng kmie ka jong ki, ki la shong bad pynlong meeting bad da kawei ka sur ki la rai jingmut ba baroh ki nongïalam ba khmat duh jong ka party ryngkat bad baroh arngut ki MLA kin join noh sha ka NPP ha ka 6 tarik mynta u bnai hapoh Shillong. Kam ju don kata. PDF kane ka lama ka dang kawei, hangne phi ong kumno. Kam don kata, hynrei kaei kaei kaba ngi leh, ngi leh da ka jingïabit jingïabiang lang, ngi leh da kano kano ka, ngan ong da ka jingïasngewthuh jingmut lang bad da ka jingïarai lang ba bun balang.